Kublai Shibun pi baro ka teng jonga kadai Dani langsti but gidon kani kapor mata bangan keren kendiat bangan penitu shwa iladi dei bala kha la he po maran laban ria laban but kateng jong ipa jonga dei ba mang kararani but I mei jonga shit khot bunsin khot i kong thai langsti ngari kun ksiu jong I ba pinton milem ngam ba baro kia jutip I kum I ba pin I balong dimensional mitra jong kasnong laban bro kawai hi bat kum ta ter beri bala bat du I kakam presiden jong karat laban ti ijingkali kalong balai ngakwa bakan rum shanisha politics ti kum na kalong yeng hi ba parat jong ha la jutrei la sakri ki pai ba nadu minchwa hadu kisngi ba ila pankit te kumju ru menta I paru I sakri ya ki pai ba kakam snong borok sikata ngadon sabar jong gajala na jutrei ha Delhi Mumbai Calcutta Bangalore Hyderabad pat kumta ki metro cities panchong ma la ja na gajala la jan khat arsnem kenti natrei kum abak kakam khadu jonga kadi kumu assistant manager hapoga HSBC Bank jong ka JV project HSBC Bank kadi ka Hong Kong Shanghai Banking Corporation ti kijing ang note ke jonga kalong ba man ba kawan cuti siyeng ngai I kijing e jong ki khna samla na ru ti ki por bladem ngawan phai hasilong house nem arajar khadar ti kijing ya lenti ke jonga kumu samla ngai I ba buon ki samla ki jongi kimdon kata kejingya sha habangi litre sabar tikani ka ketik ki jingmut ki jing perkhat ke jonga ladang awan phai sa shalong ngala kumno bangan yarap ki hna samla jongi ya kejingya lenti ki jonga kini post nam brana ru arhajar khatlai hadu mataw arphulai hot ki don ka tu kani ki samla ka bangala ala bangan ketik ki jingmut jing perkhat jongki bangala ala bangan yarap ki Henry kata ka reach ke jonga Henry ka jingkot bor ke jonga bangan yarap kolong tam katuk aningot ki khna ngamla bangan le khambun kat badang ya ki por ngasang smutu ba ngidong kam banwan hapo ka bor bangila ti ngasapoi hakani kala gelenti ba ngan rum sa ka politics ka politics yang kamdei kanu ka kam bangan yo kata ka kejing mentoi shimet hanga ka definition jong ka politics kolong bangan kham sakri ya ki pait ba mo politics is a greater aspect of doing social work kata ka definition jong ka politics ti habanga poi kani ka thong mata kejing kendu ba I president jongi I ba arden basau moin tinggal ai song ngelai perkhat ba I lapen pa we kata kaseng jong ka VPP bat ngalapoi banyasno kati bat kata kaseng VPP tengah diru general secretary jong ka youth wing jong ka VPP ki jingthmu bangadon menta ka constituency ngam ko abagan keren sipang state nomor sipang state politics ngalai I nakapor ba baro ki kinonglam lenti jongi nadu I president general secretary I spokesperson kala keren sipang kata ka state politics ya ke jingdong kam jong ka state politics menta kani kapor ngan sim I por jong pi khendia tang man keren sipang ka constituency la jong kata ka 19 South Shillong pi ha ke jing ya ke jonga abang I kebaningkong so kamat ke bangakwa bangan wanra kani kapor bejanmit menta kalong ba kamtam ki school nga stress bahaya ki school habang I ki school habaron hasnong tao ngam ong ki sniu henry kidang duna ladang compare ladang yan nujor bat ki school ki badon salai mukhra ti ngai I ba ka school ka jongi haposnong tao ngidong kam sibun ki bangi haban kentiu manwanra ya kata kejingin nujur bahkan long marka ladakam long marka juru henry kan long kama po kendian kum baro ngia keren sipang ki skim ki babun
tingin pet kilat kilenti kumno bangila ban pendong kami gini ki skim bangin wanra ban kentiu ki skul ki badon hasnong hatau pi namar ba ukhna skul bapuli ha ki skul ki ba don sabar jong ka konstituensi ka jing hikai ki jong ki ka kham her kendiat kinong hikai ki pen hikai ki di ki smart class education hapo konstituensi ka jong ngim don kata ka smart class education ka paning kong swa ka di kata ka wei bingi kwa ban wanra ha ka ju ka por balai nga stress biang ya ka skul kalong ba ngai I ba kata ke jingmut ke jing perkhat ke jong ukhna ubadon bolet hangne ka skul badon skul snong mo wichi kren labat ukhna ubadon bapuli chakiwe ki skul pat lat na ka konstituensi kaya pher ke jingmut ke jing perkhat te kata ka mentality kawan ka inferiority complex su teng teng hapring kini ki arngut ki benta tika bangi kwa bangin wanra kalong ba yakini skul ki berana snong ngin kentiu yaki lingba rengkat bat kino hikai kino hikai kinlong ki bor berat ba balak ban penkiu yaki skul ki berana snong ngin wat kilat kilenti kumno bangin ai training su ikinong hikai ki berana kini ki skul snong ni ki skul ki balang bangin penkiu yaki ru keju kapor bat bakin long kum ki counselors balai nga ong bakin long ki counselors namar ba kani kalong ka interlink lut borok hoy ha ka imlang ka salang ki counselors namar ba ngitip baro ka jingjilai jong substance abuse lani u drugs bangikran lani ki kiat ba kiwi ki jingdi penbuan namar ka skul kadai ka yeng ka baar ka jong ukhna Kambun hi uspen ya ka time ke jong u ne ke jong ka haskul te kinong hikai kilong ki second parents te kadai ka kamram jong kinong hikai ru ka ju kapor bakin kner bakin pensmut hu ya ki kena skul bakim dai banjurong ti yo drugs light na ka drugs kay bangidon ke jingmut ba kini ki kena ki baron na snong athau bikin light ni kini ki jingdi ki baper kadai bangi de haban penkiu ya ka sports ru ha ka ju kapor na adep na school kan divert ke jingmut ke jing perkhat jungki syakaliang jong ka sports tingin invest si kita ki scheme ha kaliang ka sports ru kan bangin penkiu om tang ki imlang ka salang rei ya ka kot ka kyaru ka ju kapor bat kum ju ru kan wan ke jing song sngan hasnong athau lada ki khna ki poi yele kai sports na markin light ni kita ki jing di ki baper shukum mu chu ai nuksa kalong shubu mata lada khna ubana ubadon ha po snong ubale ha school balang school snong teng banga ong mane bakadon kata ka inferiority complex na markala ya per ke jing hikai mo ti yakini ki khna teng lalaki kum ngat no nomor kidon kata ka jimut perkhat lani ka mentality begidon ba kim shim serious ha ka jing puli ka jong ki teng mo nomor ba belai kiwan na kalong yeng bangin chia kren bet kren sa kiwan na kalong yeng bakam dung ta teng ki kimi ki pa kim la ban sinsar ban bisar ki ti kapen le na ai ka jing em ka jong ki teng ka don kata ka jimut ka jong ki ngam dokam malong ai la sha si nomor ba ipar ilong kum tu email ilong kum ni tengar dengan menit school ngan continue kini kakam te kawan kaban ka jingduk hang ni mut pateng la pateng kaya kum ju mut kamdon kata ka jing kiu ha ki imlang ka salang hen te kata ka daw beling matang ong mene porbang sedang ong ka education kalong borong kamba ka puli ka puti bangin pen smutu bangin pen kalai kata ka jingmut ka jing perkat gen ngam om ba barok kini long kum ta henry lada kadon tang ka wei ka effect tang no wei khna swaru kum bangin sedang na ka sis pa ngut wei khna on kala na ka wei ka long yeng ka buduk un long kum ta uriu start lani langam ong ta wa start bunong engineer doctors doktor ne IS henry tang bunyo kata ka kam ka babit ka babiang mut kata automatically kan kentiu ya ka yo ka kot hayeng sem ko jong ta kini kan nuksa ba ikiwi ki long yeng pat ken mo tehri kata kawan ke interlink na kaliang jong ka education bat hakaju ka por kumno ka sports so kan wan kun thup lang bakin kentiu ikini mo henry light ni kita ki khna ki ba ki bodon kata kamon ginya puli don pre ki khna ba
kim don kata kebor begini puli kot long bukum ta borok kot ngilai long lu kita ki Einstein mencilong no deh tambah ngim long borok kot ki Einstein tiye kini ki kena kiba kimla ban puli kibam don kata kebor perkat henry ngangit pada baman ubriu udan la kasap lajong borok ki briu kidan kasap lajong ubeleu lapan benta yang ki briu borok kot la kajong kasap i ha kejingmut kejing perkat kejong hasimet ke ai bangan le par ye kini ki kena ki bela i no ke skul lani ki don ki kena ki bela long kimiro dang kena ki bela don kun ar laingut mo ki la long kepa ki barang kena ki long kemi barang kena nyapan perkat mentah ye kiru ngimdai begin cu ye ben ki mentah bepli lada ki la long kepa dang kena ki haban kit ki haban net bela kalong kemi haban pet ki kun dak watlah ka kerta ka barang kena kamla bakan i ki kun hieng ne kamdan kalat ka lenti bakan letri na kaliang ke jongi ngin persang banwan ra ki lat ki lenti ya kum kita ki kena samla bat ya ki me ki aru lani ki long kemiru kumjo ki bala kamrang ba lani ki long keparu ki bala kamrang ba ngin puli kata ke skill development center mut ngin persang ban sei kita kisap ki baper pidon bola ayu blay ngin persang ban pli kata ke skill academy hasnong hatau bapinwan ban sim bentalang banwan ban sim kita ki jinghi kai ki bangin ai ha kisap ki baper bapi ngomon banyadon rekan ban puli kita ban pentebit eladi de pila de pentebit eladi pila ban puli kanu ka kam lapis ngobit lani da kam long kom taru ngin certify mangi ba pila dep ya kini ke jing puli lani kini ke skill pila dep pentebit eladi mud da pili wat kam liwat jamru kan kam suk kini pi mo kum musuan kusa kidong bangayat ngarung yeng ha itu kidong ngai iba mdon nong hap sunyu mdon mekanik tengah aijing mud iki samla ngong pet kat ni ki kali kidon sikini kidong ki jong pi ki yat ki lit sna sa du sikiwi ki jaka ngong ladangi peli kata kala gelenti pi lai samut kena samla pinwan pinai training ko mo mekanik mo pancu sedang swa tang ban pendrin kata ke mobil tang ban bujeli kita ki brake pad tang benang ban ya pet ki jing thut balumala kata kala long swa ke jing sedang ki kenteng ong mdon nong hap sunyu sini sedang jong pi one training si benai arbanai kumi hairdresser mo kansi ba kasnat artali pimlut pala de kasan spa lara kalong ta ngin sponsor di kataru mo henry sedang kam lajong kin pinyo ban tunrong lem ya kata ke jing kerdu ke papan hai yang asam kini kilat kilenting in persang ban besut haman kilong yang ban namar tang ka kam sorkar ngimla su bengin am kabajinjar banyak kam sorkar menta borok ngetip henry kum kini kilat kilenti larangi peli sakasnong sakatau ngatharai kejing kerdu kam kan sedu na namar barok kuat ngini peli hi lakalat kilenti mo ngi kwa ban ai kum kata kalat kilenti ya barok kinong snong hen kani garis kowe benta bangakwa pada ban keren kolong ba kakot kakya barok ngia keren sipang kakot kakya barok ki parti ki keren sipang kakot kakya kalaban ru kare kowe ke jaka bangidong kam me kakot kakya wat kebajan nalaban kare ke civil hospital ke bangidon ke hospital sarkar sakawe hospital ngidon ki private hospital ngidon nigrim sekarang kare ke central government tah bangai song bat kini kilong ying ki baduna ki jingyo ki pensno yang apa ki jinjar pi nawar ba tangkawe ki jaka ban test nam lani ban le scanning lani ban le x-ray kimdan kumta snong athau ki pat ba nong song snong jong kani ka constituency ni ban mi sabar sakawe kapat ka constituency ba kinle ya kita ki jing dong kam ki berit ki beria ban sumar bat kalong hakador ke bahe te teng kilong yeng ki wan kilong yeng ki beduk te ke jinjar ki bikin siu kata ke baites aduh katsan spa ar hajar nelai hajar kat bakadai
Di nakalyang gajongi larangi poi sa kata-katong larang job kumuta unong mikmat gajong ka konstituensi nginya persang banwat kilat kilenti kumno banwan rai kini kijing sumar kibarit kibaria shua hasnong hatau bar kataru hakador kababit ngamong bingin sna daga way hospital kabahe bat ngan ay kador babit hendray yim num le anta ngin sedang shua nakei kabarit nekat ngindang ya jipor ngindang perkat ngindang perthau ngindang ya selok jemut kumno bangin ya wan ra syu ya kita kijing sumar hasnong atau katakan long shot tang gajing sedang kajongi mo pi meneng akum klet ban batai sipang lada don ukna bangat ne ka khna bangat apa kijing di ki baper ngiap ban sungtu hasnong atau ba kani kani ka social responsibility kajongi hak imlang ka salang lada ngidon kawai kalong ying ba ki khna kimngat kata ke jingdi hindai lada don para marjan pade ubangat kita ke jingdi ngidi ban ai ke jing yarab ngidi ban pen i ke jing yarab ya kikum kita ki jat ying namar kata ka social responsibility ke di bandon mar menta ka sngi ho ungat ukhun jong para marjan hato hadu ying jong para marjan kala poi kaslem ne em bakan poi hadu ying jong ti bade tingi hab benya snok tilang ya kita begini pet ini bertaulang mata kebeha kemiat jong ke imlang kesalang lada ngi mo ka por binang kena mga ngajukan mau ngi don bigi perlok ki song shit hati ki por ki di biri ki di secret ki ya ngam judi tau biri secret ndai ki don ki perlok ngi ya ha ka tu ki por ngakan mau badang sui yanu uri orang ba ne ilong kemi itu nang mi tu handai kibiri ki secret ki larung bejelang sepo pelajaket teng hadu da ing hadu da tedam ru ki kata kadon kata ka social responsibility katu kapor handai kapor ka bamenta kamlong su kumta tingi haban persang ban wanra kani kadi ka ni kini kusa bang supen i mo ngamong kan long biang komju handai ngin persang ban wanra ya kita kijing bah haki emlang ka salang ken abang isa apa ka society haki imlang isa langi di banya dan bentalang ken mendai ban ong bangini i ben ya kanu kolong yeng mar lada don ki long yeng bepli kingat aku kata ngi i ke kumno ka poi nang kong kinang sap ki sedang swa nala yeng bikin tu hadin sapoi sayeng para marjan sapoi sesnong sa tao sapoi sa kiwi kisnong ki tao takayat kumta telada ngi sim bentalang kum kinong songsnong baro bat nyarap ye kum kita ki long yeng begini dan bentalang ban pensmutu ti kesnong ka thau ru kan song sngan marmono don bakwa hayeng bikin ngat ye kum kata ka jingja namar balai da ngat kum ta ki kimi ki kpa shwan kong kin du tia du dam mu ka jing song sngan du kala du no ala yeng tingi hab ban smutu ye kata kumno begini trailang bangin wanra ke jing song sngai tang hasnong atau handai hayeng hasem du kumjo ngidong kam ban wanra ki counseling centers ngin persang ban wanra haman lagi dong ki counseling centers mo tang ki jing di jong drugs handai ki ki jing di ki ba peru kakya ru kare ka wei ka balap penjot ki kalong yeng kalong sem ni ham ban wanra kum ki counseling centers haman ki snong ngin persang banwarai ki counseling centers ru mo namar ka counseling center kari ka wei ni ki jaka ka bala ban yaram yau khna yau long kpai ka long kemiru ka ju por begini ban smutu bakim dei ban du kata ka jingkar men ngin ai long ba pun ki khna samla nakiwan ka long ying kabakam duna ti hindai ki bastan hindai kimdon kalat kalenti makin puli syahmat ye kum kini ki khna machu okno ki ki toppers mo lara ki topper ki bakwa ban pen jana susu ila di bangitip ki don kata ka kasap ne ki khna ki badon kata ka bor perkhat ki ba start ki bakwa ban ne kum ki coaching class kum ki IES lani kum ki engineers
mo handai nai na longyeng long sam bre kimla banyaram na kaliang gejongi na kaliang gejonga simet mo ladang long kum taw nong mi khamat in persang banwat kalat kelenti kumlo bengin yarap yaki lingba kata financial assistance tangi khna bani puli handai ai ibon hang yasnong athaw jongi pun ki khna ki ba smart bani na kai sport bat ki bala pau harukam ki sport handai ki don kum kita ki long yeng ru bana yeng kimla ban kersan tang balit bandelit le kai sabar ke jelaru teng ke sarkar kam yaram yaki bakin le represent ye ledi kum tang nang ni ha Calcutta ha Bangalore nawardang shen ha ki banai bala dep idon ni wi khna akan mau ba ikwa bani le sa Bangalore tang bai train tiket ru kim don tengah yo songum kita te nakaliang jong nga simen mo in persang bangin wanra kita ki financial assistance ya kum kita ki khna ru akaliang ka sport bat kum juru akaliang ka puli ka puti iwi benta bang akwa awan crunch phang kalong ba baro ngitip kadai phang ka tourism bangi kren ka tourism gi ong ba ka tourism kala nang kiu hasnong athau jongi ki bon ki jaka ki bangi lipit kai kadang mi ki sngi ki bon ki jaka ki barang mi dang mi thamai sudah mo kare ki jaka kani bala kurkhu shisadu blai henry niyo ya kata ka jing kurkhu kata kare ki jing kli ba phya ban yatip ba phya ban yabu ile de abangan ya thu oi ki jing shem mo jonga lingba ka jing ya yeng jonga ngai kendu ya wei ubanya kali tourist taxi te kalong ke jing lengo bat nga keli ya ledi balai mangiru ngimla banle kaju wei buriu ukhna samla ban ono bamdai na kajilla juni ubari bawan na sa Mumbai ars nem kenti lemle henry ustadi ya katerin mo upuli upait kalentia dan disengkin jong kesnong sora haterna sa arsnem kat kum gejing betha deina light ngam tim tamanga syuthu kat kum beki thu maki arsnem genti usa khlem lei ai usang porok ko kesnong hadin arsnem ulit phai bat menta ngayo so bula pli ko office pogoti bat kat bawan kituris ul abad ling bajung bat ula kamai kadon ko ke report ngam kan mau nak kot khubor yu nambah kala kadi nak Times Now lani kiwi ni ki kot khubor national kapen iba hakatliang jong ko tourism top most performing states kare beningkong kawan ka Kerala ka Baar kare ka Assam te ka pensangan yong ya kumno ka Assam kayo kata second spot man lagasi gi ka no ki kali Assam ki travelers ki kyo sheneng handai ka kani ka pen i shai kadar ba ka tourism ka don hangi handai ka jingyo pat ka let cha Assam kani ka ditang ka jing smuthu jong asimet ngala ban bakla handai kani to nga suthu shai kadar ka beningkong kawan ka Kerala ka Baar kawan ka Assam ha top 20 kat kum kata ka report ka Meghalaya kam don hi hang ta te hai ka policy ke jong sarkar ka jingkeli kalong hai ka policy ke jong sarkar ba ka invest ha kata ka tourism ha batang ha top 20 rugim don kat ni ki jaka ki menjongok kai perthai ki don kani kalong ka jingkeli bang habu sapi kinong song baro khai mo in pais ko ke berta ka bolong ha pedeng jong ba ngitip ka ri ke jongi kari kedut bagi ong mo badbun ki kiso ki pai kari kedut kari ngam bagi ong marpu khendau ru babun ba ngitip syai ba emotion udan ubami na po kajela jungi bolong one of the best balai ken nga syubu kejing pungut kejing perkhat bat kejing keli halade ko musamla balai ken ya uni umar raw material bangidon balai ngimla ban penong kam hasnong athau jong balai ngim snahi hang ni
ngitip baru umusun ngipen kelas simen. Henry uniu simen bangista bangiyo mata usalan sabar nabar wan pai yang dia kelayangi. Te kejeng kali banga pusan haladi balikin ngamtip ngadang long tanggu ku kena samla mau kena rangba samla rangba pilawan dong. Henry kedon ke factory bangitip baro lagi post nem ke lakang ke MCCL ladang ngambak lah. Terbalikin ngim persang bangin penkiu ya kata, bangin penim ya kata. Abang idon te umar jong lejong. Balai ngim penim ya kata ke factory. Larangi penim ya kata ke factory, mun kakam kejam labun matai kena samla. Ngomong kan kita ya barok Henry hispa arspa lai supa ngot layo kakam kejam. Balai tau mar jongi bangiti mangi wap let sabar jela but one day kalah sengi. Ngihap man sumutu ya kata. Don mo basim kia ya kata wan pensumutu lang ya baro. Kumjuru udoyong ngamtip dayna light ngusyuk snow kling nating a bau doyong usalan sa Bangladesh ru but setie sa Bangladesh kisna mauid belum top class but apply sa Dubai balengi ngimla bale akum tang iru kini kilong kijing perkat ke besok ngamal lah kasi bat ngamla bon sumutu bat hakano kerkom mengila benle balai ke sarkar kam sim khia ne perkat lang yakum kita balai ke kat kebadan nang ni kamar pu khendong ya ban salam me sabar balai ngimla bagin snar ki factory la jong ni la rangi snar ki factory jong la jong ni kat no ngila kakam kejam ki kena samla nok song snong nok song thau la banyo Henry mungkin cupet bade mengatrai borok khot ni tip hi ngam tip mata la kanuk krur baka sarkar ka syaram hadu kelas kot khubor bakami kalong hadu khatsan hajar krur tebat saka interest mata ngam tip la kanuk krur kala boy mo kani kalong ke field governance bagi ong ni ke field governance ti ya kini kumno ngin siu kata te ngarong am tip imat la syali si nangin upai bahi kadi nambar baka pisa ke simram ke sarkar kadi menta jungi ki pai ba te uri mangi hi pai ba bala syali si ha ban siu kani tekan pois ke bajenjar ubadang duk undang du ni haban perkhat menta ni haban kendit benriu menta ya kitab siliang ya kisam siliang ni haban perkhat ya baro kijat benriu ki badan hapo ke jela ke jungi min syua ung kenyang songdor tang prapo kendai po tinggal ayo menta ke juk ung kenyang songdor arspa lai spa ke gas selenda ke songdor sau spa san po min syua menta ke lapoi haduk hadui spa kini ki baro kijing kiudor ki ngam kadai na ka economy mo teng ujhur bumi nang ni na po snong jongi ru upoi salan sabar uwan phai yang sengi dakawi kador tikibun kijing duna ki baro khon bangi haban ya pet banyak pertho ban ni haban ya sumutu nga ngadon na po Delhi kumba khat arsnem kumba ong ne mo ngatray kumu nga-resign na po ka bank na po ka HSBC bank hapor mga doon na po Delhi nga pen ka Delhi ka dong dry kamdan ni kamdan kano ka jingmi kamdan kano ka jingmi marep man suong no kamdan kano ka jingtung Henry ki jhur ki jhep ki bami ang thi ki basuan lut na bar kado kha kado Henry kador ka bit lut barakhat hakador ka babit hasilong long lai sau sya kador ujung mi nang niru bejaka bu untat Henry urem ti kadon ga ke jing duna bangi hab banyak pet banyak pertholang hin barokan mo kadon kata ka likit sono kan no punyi bala tri po ka company bahe ke sarkar ke organization
kadik organisation ke bahaya bapenyat bapentulun kikam peniru kumtahi kiyat ban pentulun kikam bakin bit kin biang bahkan kamai ke company ke sarkar kalong kaju hi pen bit pen biang hi jong kam jong pai ba bat kaju kapor ban pentulun kikam kijam ha company kadon ka plan bangi ong ke BCP DRP mut ke business continuity plan but ke DRP ke disaster recovery plan tengah hari kalau ada kapor banga sarkar kahaban wanra kum kita ki konsep bangin pentulun ni kikam kijam mentah tengil adong kam kata ke discovery ke disaster recovery plan nomor bangai i ke sarkar kala dang hiar ngin ya phai ska puli puthiru gaju ngathai nakapor sa kapor kinong elam gijongi gilaong ba baro hi ngiatim ba Shillong was an educational hub Andai mata ngina adu no eta kakerdan. Ngina adu kalahiar andai tang sisut arsut kalahiar dikil life hosut. Ti kani ka kenti mata kejenggentu ka jonga kalong hipat ba barok khat kinong song tang hapo ka konstituensi jonga andai ya barok ka konstituensi ya kejelahi barok kowe makidai ban kendit ben riu bat kidai ban nang kidi ban long kiba start benjit ita kinong mikmat ke basisa ki ban trei mantai ready henai ban trei mentah kejat ben riu mentah kejela kwa ban ai kini ka khubor sepi ba ini jingkran ni jonga ibalingkot inlong ita ipliading ba pidi ban yesmuthu ban ai ta jing ben sai pi se ba pidi ban ra kata ka khubor ba pidi ban pen smuthu lang para marjan para marpar bagi dong kam man penkelah toyos no ketilang banlong kata ke jingkelah mata kalawai ke papernai bat kersan ya keseng kejongi bagi orang ke VPP lani Voice of People Party tushon ya kesap kejong pi hakasngi tabut haupra bangin yo bangin be bangin pe ya tau stad ya umau ikisyam kibadon hapo kejelah kejongi bingin yo kejing syong sup kejing syong sengan bat kejing im ke bapahu pahai ya barok kebiaran hakani kejelah Bresmon